jing shikri jong Shillong Public Transport Service SPTS niki bos saw jong sarkar jala kabala long kum ka jing kerku yo pai ba nong lek nong wan hapo ka ne ka jala ka ne ka jing shikri ki ne ki bos saw ki sakanjo sakalai snam haka arpo artre unai tung bat kum kalat banyele ban pene ki ne ki bos ka Meghalaya Urban Development Authority muda kala aiwai ki ne ki bos shakinong penya batshan kan sa penyo no ki jaka penyang bos ki batikna batru ki karkhana ki ban pej thik tang ban shna ki bos batru la pantep ba ka jala kan sayo pdiang sashispa at photoli ki bos yakani ka jingthmu ga babha jong muda na ka banta ki ne ki bos latep ha ka jing yakando jong ka batisi tv bat ka chairman ka muda ka balalongru ka menteri ka tanat penroisor jong ka sarkar jala ka kong amperin lengdo ka kong amperin kala kubur bah kini ki laisnam duna ki balalej kini ki bos SPTS bat ki maxi ki lamat bon ki jing e haki babon ki liang rei kala ong badailing ba ki tei ki jing e shem bat ki jing e kando kala penlong pan ya ka muda ban perkhat thamai kumnu ban penne bat ban ai ki jing kular ba ki bos SPTS bat ki maxi kin om sange ya ka ban ai jing shakri ya upai ba bat kumju ru ban la ban ai ki jing shakri ka babha ya ki driver jong kini ki kali badru ki conductor hakapor ban ya soi ya ka MOU but kita ki operators kidon ki kendon ki bangilai tho lupa but ki kendon ki kentup lang ya ka maintenance jong ki kali kadon kata ka maintenance formula ka bangila shna na ka jingyo jimmi jong ki ne ki kali te ngilate lekam ya ki operators ba ki day ban pet ba kini ki kali ki bangi banra kinlong ki kali ki ba shakri hakat kisnem ki ba kata ka kali kala ayani ka lifespan jong ka kali nila telecom ru ya ki suppliers ki bon ki suppliers ki bala shajib kadon ka Tata kadon ka Ashok Leyland kadon ka Force ti kini bat kini ki company ru nila ya don la ka jong ke MOU ko bangi soy ha kata ke MOU ru nila pet benta lupa ya ka longevity jong ka kali la ne ka jing jalan la ne ka jing ne slam jong ka kali ti ki don kita ki guarantee periods kini kita ki bangi la ya pet lupa but nilai soiru but ki companies ban pet ba ki companies ki pen make sure ba ki penlong available ya ki spare parts namar bon sen ki kali ki ba job ne ki ba sha abandon no ki jude hi bam yo ya kita ki spare parts te nado kitu kisnam ki bangilas dam hadu menta kala de ka learning experience ni ko betul ha but nganget bakani ka learning experience kala kampen tikna shushu ya karukom ya soy but ki operators ya soy but ki companies na ka benta jong ka jingla jong ni ki kali baki shakri yo pai ba kita ru kide kita ki components ki bag nila shahikai hakini ki kindits nem na do bangi panya ya ni ki process takadaw nila don menta ya ka parking bay dan ni kata ka bus bay project kabangin bangin penkret ya ki jaka ban pak ya kini ki kali ha karupam ka ban penlong ya ki ha ka jaka ka bolong se ka baar ka long bang ngila penkret ru ya ki spaces for workshops nila yate pat ki companies ki prepare baki don kam ban pha ya ki company representatives ringkat bat ki mechanical staff ki bangin sa train lani ki ban train along the way lani ki ban wan rashwan ka company nang bakin yo train pat ya ki priyo jumi na ka region te kini ki bokha ki long kita ki jing penkre ki bang learn through experience haka original scheme jo ka JNNURM ki bopon ki components ki bakan thup lang na ka banta kini ki jing kili ki kili te over the years ni la persang but iman ngin la ban pen urlong ya ki babon na kita ki requirements ban pet bakini ki kali ki long ki belum fit
Habai dei pat bat ka jing thurmor jang kurukam trekam jang kini ki boss kalai thu ba ka muda hi kan sa punlong ya ka jing elang bat kinong panyai bat ban pan sngo haki ya ki jing e ba kinong le kinong wan ki ya kandu hakarukum jang ka jing sim tam ya ka pisa ka jing bom ai ya ki ticket ka jing pen slam ban phong ya ki uniform bat ru ka jing bom ai jakka ya ki breu ki balarang ba bakin chong bat ki we ki jing e bat ki jing don kam mandan da ki kandon ba parking nakaliang ka kong amperin kala buru ka jingkar pat eki paiba bagi dei banya trailang bat kondektor badru kala banrap haba ki shami kinu ki jing e ki dei ban ujor shaki bor ki bahalo kanang masusi bang iyo kita ki report masih long personally very disturbed kakta tambang ajub ong barabori ki paiba haba phiru phishong hakane ka boss kadai ka responsibility jong phi kum kata ka pendam kam ya kata ka facility ka bangi ai ban pan bat ban demand ya la bajok bahwa pitip bapin pendon kam ya ka public transportation system ya le kat bala opin don lupa ya ki pisa kutia shwa bapin ki kali kata gede ka first rule what expect ya kata ka jing penpai pisa kutia bahkan yarap ya pi hakunu kom ne bahkan penkloy ya kali kawan ka jong ti kum baju le hi cities ro Wanra lupa ya ki pisaktia, pelang ya ki pisaktia, nang bahkan mundan kum kata ka allegation. Kebaar pat kalong ba kini kite, ki bos ki belapen kere na ka benta jompi upat ba. Pat lada upat ba hi, usim kia, ya kata ke facility bela ayu ngatarai upat ba hi udai ban pen ba lada don kum kata ka allegation ba driver jong ka bus ubuan kade ka responsibility jong phi ban pentip mar ningkong e ya traffic police ubadon hajan tam jong phi what to sha ya uno ubre ublap di bu a da kanu ka substance ba unya ya ka kali ka ba pisho ladangi pikir banyo e ki drivers jong ki kali la jong ki bamdi ki bambam what sha Nomor uno driver ubala syam bat lalap ba ude kum kita kijakam ngin pen shitom tikna ngin pen shitom kawai pat ka benta wa pikali ka lomba ka idea ka bangin le na ka benta kini ki drivers pat ki conductors na ka por ni ju conduct kita ki awareness programs ki technical exposures hakabangi khot iki company representatives prepare naki companies ki bawana igini ki kali bakini kendo pat ki drivers pat ki managers pat ki contract conductors namar ba ya kitu ki ticket ki ba issue ya ki ru hapan hikai ya ki kumno ban pendak kam ya katu machine but ni judam ya ka special program na ka por bat ki pulit ni don ye ki special program na kapor na ka benta ka disaster management na ka benta ka no ka occurrence of any accidents on the road ni don kam ban pen kre ye ki staff la jo lada ki de ki drivers ne lada ki de ki conductors ne bakin tip ya ka minimum first aid procedure te kini ki ngile bat ngaju ong barbo habapinya ya ka kali ka bedon number plate basdang daka ML01 kenma maya philele kham pengor ban ye ki be lada phi bakla tang khandet tiak ru kandon ka jingba jamin ka bashir khai bat ka batriem ru bat ka bathaj ru te sim kya ya kani Bahkan mau bahkannya ya kali MLO1 kemud PDU ambassador jong ke government. PDU banyak with caution, PDU pong kijan ki batikna ki juti de ban long compulsory uniform ngila dep ay ki but ngadang ong ya I secretary jong kemuda ban immediately pack ba ya ka sanction of shoes ru ka de ban long nakaliam jong ke department namar ba teng kalong shocking Madiui ba kibri kinya kali de kipar jri kibri kinya kali de kakja kini brokhot ki minimize ya ka control jo bhi halor ka kali but lada bakla tang khande dulu la bandon ka catastrophe ke bolong shirkai ba
Bat kan mau ba lada pinya, lada de ka kali sokar ne, ka kali personal ne, ka kali private ne. Baro ki basyong ha ka tuk ka kali ka ba pinya, ki don ha ka responsibility jok pi. Lada poi sup, poi shngan, pi yo ka jingiro. Lada don ka kenrum, ka kenram, ka kenjrum, ka kenjram, pin yo ka jing kenno. Pat aba pisha kenno ma pi, mga kabahak hitam jong ke department ke badai ke minister ke bamju kami kendo kami yang bat piru sya kenno lang. Te ngangai bahadok menta kini ki kali ki lalong ki blessings na ke benta kan ke city jongi na ke benta ki cities ki beron hajan jong ke Shillong city, Tura, William Nagar, Resubel Para, Bakmara ki lalong ki blessings ki jinggerpu namar ba riu pat ba haba haplet ka khayi ka pateng haplet ka wan ka lek shimen haplet school haplet trele kita haplet bela kin sok shibon lada aye ki kum kini ki kali ha ka ba kin yo ban shong shngan shong suk shong ha ka dor ka ba khambit bat shong ha ka poru ka ba shngan lada dei nyo ba je step ne lada dei shipo ba je tamir ki kali jongi ki kali ki ban ai rungkat ya ka jing shong suk shong shngai